Te ka benta na ka ktin ka jong utrai ka bangakwa banya selok bat phi ki samla. Hagani ka janmit ka bementa. Ka dei na ka to ka benta ka bau syakri jong utrai. Ula pulis dang. Na ka kitabu Ecclesiastes kalanong ka ba kadway bat ka dekot ka ba kendai. Na ka kitab ka jong Ecclesiastes kalanong ka ba kadway bat ka dekot ka ba kendai. Ka ktin ka jong utrai ka ong kumne. Le kemen ko samla halaka jinglong samla. Batu ka donut jong me kan pen kemen yame. Hai ka sngi ka jinglong samla jong me. Bat yai hai kilenti ka donut jong me. Bat hai ka jingyo i ka kmat jong me. Henrei ken mau me. Bau blei un bishar yame. Syapang kini kiai baro. Henrei ken mau me. Bau blei un sabishar yame. Syapang kini kiai baro. Kane kadai kaktin kajong utrai. Kapang pedeng kamat jong kajing yeselok. Hagani ka janmit ka pementa kadai. Nagani ka dekat ka kendai. Jong ka kitabu Ecclesiastes kalanong ka kadway. Bat kapang pedeng ka jong ka kadai. Ka donut ka ublay unsa bishar. Kadonot ka ba ublay unsa bishar ngadon tanglay teli kimat ki banginyo banyo paliw hagani ka janmit ka ba menta bat ka mat ka ba nengkong kadai kadonot ka ba ublay unsa bishar kadai kadonot ka ba sarong kabar kadonot ka ba ublay unsa bishar kadai donut kabak knyum kabam don jinghun bat kabalai kadai kadonut kaba ublay un sabishar kadai kadonut kabak kentat yau jisu ha ka jengem ka jongpi bat ka jonga prasamla ba ija jonga hautrai ngis ngau tu ia kene ka kitab Ecclesiastes Karut ka jongka kawan na kekentin Ecclesia. Bat ngitip baro bakane kekentin Ecclesia lane Ecclesiastes kade kekentin Greek kekentin Norway kabawan nakite kitan Greek syatei kamdei kekentin kasih jongi kamdei kekentin parang handrei kekentin Greek bat ka jingmut ka jongka kadai ka balang da ka jingkot lengkot ka tenrai ka jongka ngalabanong kadai ka assembly balada ong Ecclesiastes ka bamut unong yatu kana kumbang ale menta hagani ka janmit ka bamenda unong yatu kana lane hagaktin Hebrew udeu Kohelet unong yatu kana kata kadai ka jingmut jong kane ka kitab Ecclesiastes ngathong hangne ya ka weina ka jingong jong riu stat syapang kane ka kitab Ecclesiastes ngap ka ong kumne ha ka ktin parang ka ong the content of Ecclesiastes reflects someone looking back on a life that was long on experience, but short on lasting reward. Kata kadai ka konten jong ka kitab jong Ecclesiastes. Balade pipeng ya ka jingtha ngimla klam artatin ai ngingay chispa na ka chispa kumbato hakan lanong kabanengkong kadekat kabanengkong bau nong yatu kana udeus im jong ka Jerusalem usim jong ka Jerusalem badeu kun jong u David uta udei usim Solomon
Habangi pai syagani ka dekot ka khandai ka ngala pule ha pedeng jongi hangne ka yathu yangi ka kren syapang ka jing sneng ka jong uneu riu rang ba na ka benta jong pi bat na ka benta jong ki badang samla karata ka pen perkat yang syapang ka dekot ka ba khandai ka ba shitamba ngan ya thu hak ya pi nga shitamba ban ngau thu ya ka dekot ka ba khandai dei tat onda la ong uskatri lawan ka shiti ba pi dei ban kren ha ka jing seng ka ba menta ka pen perkat yang da ka ka ba ngade ban kren ngalawat ka kot ba sharum shaneng badha ka ba khatu kawan kene ke dekat anda kalawan kene ke dekat ka ong syapang ka donut ka ba uplay un sabishar prasamla ba ija jong hautrai ladang ipe ya ka jinglong ka jong une uriu rangba ladang ipe syapang kene ke dekat ka ba ukren Yangi kum ki samla, lekman ko samla, halaka jinglong samla, bato ka donut jome, kan pen keman yame, hendre hakaba kadu katu kaduang, hendre kan mau me, bau play unsa bishar yame, kan mau, kapen perkat yang bau ne uriu rangba. Usyong wei briu ngayoi kumba ule kumta usyong wei briu halor teris ying andola syong halor teris ying uperkat yala ka jong ka jingim badanola perkat yala ka jong ka jingim upai syaki menor jong ka jingim ka jong u kat baudang pai syaka menor jong ka jingim ka jong u usa satang hagajing babe andaulah babe yala ka jong ka jingim ngayo I kumbau yo I yaki samla baki yat sharum shaneng baki le kemen haka jingim ka jongki de hangta ka mi ke de kot ne ka donut ka jongu banong ko samla ba ja jong au trai ken mau baka don ka jing bishar ka jongu play kani ke de jing sneng na ka benta jongi iwei pe wei pi ngala perkat ngala pet yaki riurang ba kumno baki sneng kun yaki kmi ki kpa jongi kumno baki sneng kun ngasham nga categorize yaki rukom sneng kun jongi ki khasi hakilai benta pila ban le hagan pila ban penhap haki saw la ne san rengangan penhap hakilai benta karu kom sneng kun ka baneng kong jong ki kmi ki kpang ayo I bhai kene ko wei bat kata galong lada don kanu ko jing bakla haki kun ka kmi ganong wat le se kun kum to lada pi le te pin salong kum ta pin salong kum ta ki kun pat hoi do mei tambah ka tedong do woi ka kli ka kerna ka tedong kumto ka surga ba jam de hias neng kun tapi ka surga ba jam lebak la da ter ki kun ka baar kur kom sneng kun ai wat le me la me le ngan ai shideng shi sempat nga ai kerteng ye kata kur kom sneng kun de da ka aktif core kam kor hi long aktif bat kabalai kur kom sneng kun jongi menta ka dei le kun le la da mem ting yu ding sempat le tri la da mem ting yu ding sempat bat ka ni ka balai ngayo I baka kam ye srim ka kam ya hap bat ka ni ka dekot ka ba khandai ka ba u Solomon u sneng na ka benta jongi tapi bat ka jing sneng ka bau ai ka dei syapang ka donut ka bau blei unsa bishar le samla le la da pimteng ya ka jing bishar ka jong blei ka banengkong ka
donut kaba ublay unsa bishar kadeka donut kaba sarong kaba ngomeng kapan kan mau yang ana ke kitab sim kaba nengkong kalanong kaba shipo bat hagani kalanong pinlap ya kawai gas im bakawan visit yaus im Solomon anda lawan visit Yosim Solomon, kanigas im kantai kaong Yos Solomon, marsenrung hakan nongba Jerusalem, kaong Yoneus im Solomon, tas im kenrat, ngalabna syapang jongme, kan nam jongme ngalabna, handrei ya kan nega jing bena ka jonga, tang siteng ru kampat ya dei ya ka ni ka jenglong ya ka kerdan ka jome ya ka jenglong ka jing start ka bamedon Solomon us ngau khlo us ngau ha halade andala ngau ha la halade pitip ka ai ka bajia upeni lut hagan ka sim sheba ya ka hima ka jongu ka yathu ka tien ka jongu trai bopen i ya ka yung pakidulan upen i ya ka jaka shong jong ki rangba ki jongu jong ki sandra ki syakri ki syakor ki jongu baru peniru ya ka lenti ka baule syaka yung mutrai upeni ya kata ka mensem ka ngau sarong ka don hau no rangba pat prasam la bai ja jong hau trai ka don ru hangi wei pai wei ban ngas ngau syap teng yo ka don ru hanga ubakren ya ka ketin ka jong hau trai bon ba ka ru kom sarong pinlap don u to briu u ba sarong na mar ba don ka spa ka pau teng namar kada kijing sing samla nganong kumne pi teng ngi kum ki samla andang ngila andang samla to mo thit kali nang kong to piu shabi kali rungi te hau no sit bel kum to sayat keleng kaneka kut sale kum to sayat kum to kamen sem ka sarong badan ka spa ka pau bat hin shania hagata shai pin poi pishania hakaspa bat kaspa kan sa penjat ya pi ko ki samla ke ba e ja jong hau trai don ro ki breu ki ba sarong namar ba ki don kerdan hai lok hang ne babun tang ki PhD man lam de PhD ru MA BA la ya bun ba hang ne don ki ba sarong bapi don kakerdan ndre pinyo pok ya kiwei pinyo pen ya kiwei ya ki bom tip prasam la be jong trai kamen sim ayu kebakum gata kajing sarong don ru ki briu ki bangayo i baki sarong riu blai hai lada pin pai lei gitu ki basarong riu blai te pilok hai ya shajing man ne tela long de ka jingi bang syurkai ondala duai kumba duai to parisi atrai ngangam long kumune ubriu ngadwai man la kamit banam klem le pop ngai ka wei na ka ba shipau shaka ying jeng kan show ban kan duai sha jing it arsin sita euro ka don wating wat mangi gi she wat mangi gi pastor ban sha jing it tapi ka ba ba te me ba uni o parisi le arsin sita euro sha jing it piala de la pi ong yu yang au pastor pila ngo de pi map pi Shajingin arsin sitayo. Handreu neu nong krang udah tet ya ka shadam jongu uang kopa ko kenran ngalong nong pop. Baru late ubalaksan. Syayangangan yutu ipi gawe gajing yutu kana. Bat kadon gajing sneng hagani ka kana.
Long baladon uway usamla, ubalad biang karata, banwat samla. But udon gaway kak samla kaba ulayakren, ban panitu haying. Kani kaying kesem jong kani kentay ka ong uwan hagada gamit janmit. But ula perkat yalade kumno bo unle. Dagay kumno bo unle bo unpoy siya tay. Ladaw yalam niya ki perlok jong uru teng uang ta kani ki perlok jong ataray anda kila tip ya kani kinsa si jam ya nga tre ban yalam. But don hagada gaway ko sinong. Way usamla ubashida uangan yalam yautay ba namar bo umtip ka kebangangan le kenapa kanong benabreu baru la yalam andala po ay halanti uang yung usamla ubashida uang me andala po ay hangti sa panhe bay hole sa panhe uang nu samla to ngan penhe marsen rung haying andala rung haying ukliu kupa jong gadi kenthe uang nu kupa uang pi la ya boy hoi la ya boy pi wan daga boss na pi wan daga uneu samlau dang mut ban jubab usimuno samla basisur basida wang ngiwan dekat rok ulale ranyuno samla onda ulale ranyuno samla ya syong ya tukana poi ka por bamja onda la poi ka por bamja ba plino samla bam tang kendiat pi ubam tang kendiat mar le ranya kami jong kene ka samla ka basyat ye kene jenta ka ong bam se bam pali pi bam tang kendet kumne ni hayeng pi sai bam kumne ne hakapor ka bodang mut badong ho nya bam tang kat ni hayeng uneu samla basida wong ubam lai pliang sau pliang hayeng ulale ran uneu samla Batkat badang bam kumto ujur ha. Uai si kenal liuneu samla basida ujur ha. Kawan sakani ka samla ka ong yu ai balai pi ujur ha ba pi yo bayong klik le pi pang ne kumno ne. Hakapor badang mut banong ho ngasu yo bayong klik mulu mala. Ukem ketin soneu samla basida. Uong uyo jeng pang TV. Kajing seneng kabang iyo nagane kas kana kadai kajing sarong kalait haswa kajing jot bat kamen sim kebas ngomeng haswa kajing kelon kajing sarong kahangamei kas ngomeng kalait haswa jong kajing jot prasamla baija jengau trai kan mau ya kata. Next, kabar. Kadonot kaba ublay unsabishar yapi bat yanga kadai kadonot kaba knyum kadonot kabam don jinghun kaba knyum kapan ken mau yanga syapang Kajing yait lenti jongki kun Israel. Kajing yait lenti jongki kun Israel. Pikan mau nari Egypt syari kanan. Anda kila lait ya ka duriau ke basau. Yait ar sngi lenti ki poi shamara. Barandala poi hamara. Kam don namar ka tangga makin dek kenika Kae kabami naki kadai kajing knyom ki knyom yo blay ki knyom yo Moses batnang ta hadin katokan ne por pinlap hagalanong kabakhan riu jong ka kitab Exodus pinlap hang to baki
kwa ban yo jing bam ha shwa ba ublai un penhap da kamana na peneng ki kwa ban yo jing bam ki ken mau yo khiu do trong kari Egypt ki ong ala dang i don ha ka tei ka jaka ngin yo ya ban bam yo pu jong kari Egypt ki knyom yo Moses ki knyom ro yo blai ba sakawai ka jinglong karukam knyom jong ki kon Israel ka de ka por ba ki kwa do hang ne lei te pi ka jing knyum yo Moses ka bam don prathesho bat ka tin ka jong ublai ka long ba ki dai yam namar bam don do ban bam ha ki ying jan ki jong ki knyum ki yam nang nungin yo do ka wan ka jing bitar ka jong ublai bat ka jing bitar ka jong ublai ka melap persyak yaki namar ka mensem ka ba knyum ka ba don haki kon Israel ka knyum te ka ne ka mensim knyum da pi ka don lut tip haki ne ki ba shong chane tip ya don nom ya don ne tang hanga da ka don pi de knyum lut ngaken mau ki don ki por pi nga sei ka kali na ying andala sei ka kali na ying ting kwa le bam shao to mo sharia pop pi kwa bam shao la sei ka kali na ying sngo khanh ka ta kanya la dai dei barit ru mo sngo khanh ka ta kanya hang ta sngo ka hiro pen shong li sai lok nang ne halanti phak deng gi tui jit bayong ye ilai ada marsen poi hanong thamai pitip kai ka bangilap lap da ka blok hai nanong thamai happy pi teng ar kan ta ya kajing knyum da pi ka bam perlong pertesho kitu ki ba start leban knyum ki knyum yo no betip keno ya ka sarkar matla ka sarkar bom dan bakelot kajing start ban knyum da kela dia la de ji sang la de ban knyum ya la de na lor bang yo I baka shilong ka khabrit ka sorry ngamong mudong karit na lor bakarit ji sang la de banom thit kaliam banam thit kali ngini ya ni was ngai kum ne la ya da ka kejat poi bibi bat ka koi ka khia rina lor bakarit dang ya thit kali pin ka no ya no pin knyum dang gi wai ka men sem ka ba knyum prasamla ba ya jang hau trai ka don haki samla jong ka balang ka don haka assembly ka ne ka men sim ka ba knyum ka don haki thleu yeng kristan jongi ka don haki long yeng ki long sem bat ka pat ka yeng ka sem namar ba knyum ka men sim bam hun ka men sim ka ba knyum ka don kumbang yos ngau mene men singi shapang ka jing sok habam don ka jing sok me ka man sim jong ka jing ya knyum me ka man sim jong ka jing dukha bat ki jat ki long jing ki long sem ki jat ki samla ki ba I ja jong a hau trai jat ka jing im da pi shaya ngan ya thu pi sa ka wei ka khana balenga ya thu de illustration ba khanang bangin yo ya ka jing mut jong ka la don ha ka wei ka ying ha ka wei ka balang ngamut banong wei upastor ulej keren ha ka balang ha shwaban keren nang ne ki samla ki bayalam ya ka jingruai ani ka jingrem udai tenat utau pastor marsen wai kata ka jingeseng ulej rung ha ka nong yalam ha ka kata ka samla ka bayalam ya kata ka jingruai
Badu le jerung ha kata kajing. Andau la rung ha kata kajing. Namar bau kupa jongka utiapang. Utiapang ukpa jongka. Direct uneus upastor ulalej haga kamera ke batia ukpa. Klem rung syakiwai pat ki kamera. Haga kamera batia ukpa. Andala poi hanta ukpa ba peliu tia marwai wong pastor pila poi. Wong da pastor hoi ngala poi. Sa shipang yos ngudon bawan haga kamera shet. Marsen yawan haga kamera shet uneu ukpa ulas ngutu bagi deki kun ki bawan jingeseng. Uperta uneu ukpa. Wong uneu ukpa. Kong-kong Sengubawan siane. Gane ke kun naga kamera syat ke ong yukpa. Balai dang mene-mene nga ai bam yapi. Saka epat ngan ai yapi. Une ukpa. Haga jinglaran yu pastor. Bad umla syak umla set show. Ya ke jinglong jong gayeng kasem. Badu jauh ki umat. Andala jauh ki umat. Uang mune ukpa. Pastor. Ki kon jonga. Kilong angel tang hayeng mane. Kilong angel tang hayeng mane. Samla beja jonga hau trai. Ladangim nang ban pendap. Yaki kamram. Yaka kamram jongi haying ngasem nganong yapi ngasingaw artatin tepi yaka jinglong kristan ka pasisya ka jong pibat jonga ladangim nang ban pendap yaki kamram jongi haying hasem kum ki samla ngisngaw artatin yaka jinglong kristan ka pasisya ka jong pibat jonga kamen sem ka bakyum Knum yai mai, knum yai pa, nomor bom la ban pen piang, ya ke jing pankam, ya ke jing kwa jong pi, ya ke jing dawa jong pi, ladam la ban pen piang, ya ke jing dawa jong pi kum ki kun, pi knum, ya ki mi ki kpa, kordet, ya pi bad yanga, bad ken mau ya kene gawai, bau play. Unsabishar kaban kapakado bad kabalay kadonut kabaublay unsabishar kadai kadonut kabakentat yaw Jisu kadai kataken kadonut kabaublay unsabishar nganong yepi hagajing syam jonga. The greatest sin that we have ever committed, it's the sin that denying Christ in your heart. That is the greatest sin. Picken tight, hakadonut jombi. Picken tight yaune, unang suspa. Picken tight yaune, usim jongki sim, utrai jongki try. But pidang kan tight yau, hakadonut ka jombi ba jonga. Haga klemat, kabakado. Kibenta kibakado jongka jingim ka jong Solomon, ubabe yala ka jongka jingim. Andau laba be ka jing bitar ka jong utrai ka melap persya yau Solomon namar balai bau kentat yau blai syam la kongu yaki an ki jong blai prasam labai nya jong hau trai bad yang hilang baro kapan perkat yang ngagane ka bai kumno ken ngin kentat yau ne usim jong kisim habakat kani ke jing it ka bau ai na ka benda jong pi ban jong kat ka jing it blai
Kakten ka jong ublay kang naba ublay ula it kata ya ka pertei kat baula ai tino ya lau jang ukun ubala kamar wei bau ai ubang ngai hau unam chotsho andre un yo ya ka jengem ka ba bom jukut ka jengsuk ka ba bom jukut kata ka dei ka assurance ka ba ublay ai lang bau Jesu Kristus bau trai jong Pikan mau gay kabala jia halor jong gading pana. Gay kabala jia halor jong gading pana. Bon ki jing jia ki ba jia halor jong gading pana. Nrenga ko ban ratang kendian. Ka benengkong la de pikan mau. Gadai. Uya tu umat hayo siapi bad yang awong. Baga por ka ba Jesu dan halor jong gading pana. Ka jingka jong ka tempel. Kakat nadukli hadu trai kakat arliang kajingka jong ka tempel hakapor kabau Jesu don halor jong ka ding pena prasam labai ja jonga ye kiriu krau habakiyap kiriu krau latap dan buram yaki Barhadu kini kisngi ki bamenta ki lungjing tap jong ki dang don hadu kini kisngi ki bamenta ki lungjing tap jong ki dang don andre habau yap usim jong kisim habau yap u Jesu dan bayo i ka tempel nga berkat ye kini gawai Jin lada ka don bor jing but jing berkat kumba don ba pi bat manga kan jin dalayam ka tempel ka yam bat ka ong balai ba pi kenjat yo kan ranu jonga ha ka jing shisha ula dai ban don hapo jonga ban sensyar ban syang mau bau long kan rat halor jonga handrai ma pi kan jat yo ma pi bok yo ma pi kura yo ma pi lan tam pi sho yo pi le ban yo pi pen le ran yo ka tempel gayam Bat sekawai ke jingjia, pikan mau ke yatu ke tin ke jong utrai kong, baka kenyuk ke kendau, berkat mapi, ke kenyuk ke kendau, na berkat ya kini kawai, balai bakam kenyuk kaladai ban kenyuk, namar balai. Bakas nam jong ubahok ka hapalor jong ka kendau. Dei tangga snam jong ubahok ka snam jong usim kisim barabori ka snam sim jukam juhat kulmar haka kendau. Kat baya ka snam jong usim halor kisim baro la shu leben ka shu hap rumah arutat halor jong ka kendau bat ka kendau ka kenyo ban tip ngaperkat igani ka wei baga kendau ka kenyo ka ud ka kendau jin la ka don mensim ban tip kamut ban ngoit no the entire human race haga tu ka kelimat haga por bagas tang ban kanyo kamut ban ang ban ngoit yakat kiba don haga lanti jongka mereka kan mau yakini kentin kibau Jesu ang for this reason was I born nalor jongka ta kakan mau ru yakini kentin kibau Jesu ang kopa tumap yaki nabakim tip ka kabaki kile kayo sngow ya kata bat kasa jam kani ka kandau prasam la ba ja jang hau trai haswa bangan syong hagani ka por ka bamenta ka don ka wei ka jingjia
kabalaya tu yangi ngangai thana philai sayos ngau ya kanika khana long baladon kawai kalong ying kabaduk donar ngut ki kun ki bade ki twins kine ki kun ki bade ki kun sweat bat ki mi bat kpam don shu kila sedang ban he ban san kine ki kun baru ne ubah kadeka ki twins kadeka juk ka dur jongki uneu bahe udeu kena usamla uba tips ngi hadu kata-kata kadau neu bar udeu badak ngapendon kam da kata kentin ke bakam kor udeu bale sarong ubale auria ubale hangame man kasngi uneu menu sneng ya lau jong upara baru uneu para ju ngap yau hagawai kasngi uneu para ukum ya syok ya dat bala ki jong ki perlok bara ka jing ya syok ya dat ukum penyap ya lau jong uperlok jong kasit kasnam ya syok ya huri hura hukum tong ya lau jong paralok jong andala da penyap ya no perlok jong ku saken det banreu andala kan det banreu pleng kai kane kapot sap sngi yanga kai kane kapot sap sngi yanga bat uklam perkat syarum syaneng uperkat tang yalau jong umban umare syayeng andau lamare syayeng upoi hayeng utit jingkang baru ne umban upli ya kata ke jingkang badam dala pli ya kata ke jingkang uyo i yalau jong para bala dap satangga snam uang yalau jong umban baba ngalakum penyap yo perlok hagataga klimat ki pulit kilawan benadin u penrung unuhman yalau jong para syayeng badanala penrung syayeng ulok ya ka jingkang upet yalau jong para u ken mau yo u ya ka jinglong sisur ka jong u haga por ka bau dang kena Barha kabakum kata kapor lawan tit jingkang ki pulit. Dip syukum no banle. Une ubarit, ubarit. Ulalang ula pisa, ula kuslai kum no banle. Baru ne umen. Utip yala ke jong ka kamram. Ka ka baude banle. Ushim ulau ye ka sopti jongo. Baru palau yo no para. Baru shim upong daga taka sabti jong tau para halade bat ka sabti jong upen pong hau ne para pli ke jingkang ondala pli ke jingkang ki pulit kilawan onda kilawan ki yo i badon ka snam hau ne men kim tip bau de men baru ne men uang ya gini kentin ki bakado hasyabun let syajil wang helau jong para ngai i jame ngakwa pamen kela na kejingim kajong me kata kadai kajingit blai kajingit kabau blai ula it naga benta jong pi banaga benta jonga prasam la bai ja jong hau trai mudur pi uei uban sha halor jong gading pna tang naga benta ki pop jong uba hau tang naga benta ki pop jong kabalang udai une uken radu jongi ngakan tu ya pi don na pedeng jong pi kiba don hagre ke jinga seng kiba pi pim pedang yo jisu pi kan ta yo haga jingem ka jong pi ka jing kan tu jong a lok bai da jong a hau trai ha shwa ba pen kan ta yo jisu don na pedeng jong pi tang ban ye kan do yo uru pim pa ye kan do kum no pi hun ba pen shu kan ta yo kan haswa ba pen kan tayo kajing tu jong anang ne kajing kan tu jong ikum ka balang hi
kabalang ka jong ublay megalia bara sam galong hashwa ba pin kan tat yo ya kan do shwa yo umar kmat badai hang taken lara pi kan tat lara pi sham bau ne u jisu ubang manganga yalap u ne u jisu lara pi sham bau ne u jisu ubang ni kum kabalang yalap lara pi sham bau dei kum ba tha ka tin ka jong utrai kam lay la da pikan tadro kam lay ndrai nga ong yapi ya kan do shwa ba du mat kmat bar ha din jong kata pilaban rai ka ei ka ba pidei ban le lok ba ei jo jong hau trai don ap deng jong pi ki ba don ya ka don ut ka ba sarong ka don ut ka ba snowmeng don ap deng jong pi ha ka ying ki sam ka dap satang ka jing ya knyum ka jing ya shipa kam don ka jing sok ba don ap deng jong pi ba ka don ut jong pi kam pat pdiang yo jisu ha ka jing yim jong pi ka ne ka dei kamit ka ne ka dei kamit ka ba pin pdiang yo jisu ha ka jing yim ka jong pi Balalong kanusa Kilong kikun samla Kibondon sintobra Hublay dishen jingsoma Habasim Babylon Ula Jopya Katma Persya Yuslim Joga Judah Sudah kalawan hukum sim Pancit yaki samla Kiba kemdon sintopria Kisamla bab April Bat kiba kam syampam Bat kibasta Hamad kiliang Musim hula hukum Wani kairu yaki Hakik tinjong kikadi Bakam Abril Bakam Syampang On sa tenju Yaro on share Udanya Uhandanya Nisha Wasarya Tegi samla Ba itu play Kibom jukwa Benditin Dalaki Cimam sim Nadu baki Napya Yala ukres Nong pendi Kaliude Kisam nagawalang Panginam benditin Lagi cimam sim Kaliude Kisam nagawalang Panginam benditin Lagi cimam sim Tongin pengkut lajing in Danya ulat gerban Yurang bagi unong Panom kentin Yalade Namar usnaw tusyay Talang Persya yublay Nada umkyang nagine Ula ang ruhau Yang julaki syakri Hapeng kine Kishiposi Ayang itang kaom Paduri bangin bam Sakmi yaki kmajongi Habaon tenju Yaki laisem Dagawan Bacing bamsip Ay bakal
Siyempang on sa tenju Yaroon siya Udanya, uhananya Misyang, wasarya Teki samla Paikublay Kipom chukwa, Wamjukwa wan bin Bemitin dalalaki Chibam sim Nadubaki ya Abya Yala ukres nong peni Nong pende Kadiyude Isang magamalang Panginoong penditke Nagijibam sim Kadiyude Isang magamalang Panginoong penditke Nagijibam sim Dongin pengkut lajing Klem nan jing artatin Klem nan jing tin jing smin Laka nong rin Kinabatskan wala ka de yaki Batin syarai penren Hukum usin kimpenden Nika nong rin Bat ka jingek pasken Kapom lapen Ki Dalele Mangiruki Samla Tongilong kaduksa Padlong jingsyay Syakiwe Habaon tenju Yang ikisamla Dagawan Pacing bamsin Nila mo balong Yim jutre Makin tadwa Yakung kita Udanya, uhananya Misyang wasarya Teki samla Paikublay Kipom chukwa, Wamjukwa wan bin Bemitin dalalaki Chibam sim Nadubaki Abya Yala ukres Nong peni Nong pendin Kadiyude Kisang magamalang Panginoong gandithin Nagijibam sim Kadiyude Kisang magamalang Panginoong gandithin Nagijibam sim Dongin pengkut lajing Dongin pengkut lajing Nalupas ng kalenti Dajing ay uyala
Ishanya tang hau blei Nisyo tukak ti utran Buktin yang ikabur Buat Habani lemban dua Kangen sim besuk kencan Tang shi kelima Jing suk ha kemensin Shi kelima Haba ni kerpa Nishanya tang hublei Udana senda jongi Ujubak jingwai jongi Ujubab jing kwai jong ni Haba kamen sim jongpi Kadon hap lengka jinglar tatin Hab ding jing du jing Kermen hai Shutran Tang shi kelima Jing suk ha kemensin Shi kelima